Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ka kenhon kilong kami jo kesnong nongse, ki bala thaur ka kenhon bala tep kum ka nongse relief team. Hak sautri uya yong arajar arpho, kalami syakmat bansam da ki jingda khmat bala so hi da ki jan, ki dawai thet kti, ki sabon bat kumju ru da ki marbam, syaki lai photli ki long yeng ki badok ki bakerdo, bat ki bom kot bor pathet ya kini ki tiar jingeda, hakum kene kapor ba ke emlang salang. Kadang ya khontma persya ka jing sapriang jong khanyang jing pang coronavirus. Ya kini ki tiar jingeda, bat ki marbam la sam da ka kenhon, bala yalam da ka kong Quincy, thank you. Ka balong ka noya lam jong ni kenhon. Ka kong Quincy yak jing keran ba ka Batisi TV klai tho ba ka jing mi syakmat ban le ya kini kami sin a bat ban no senyang syak emlang salang kalong na ka daw ba kini kilong yeng ki bedok ki syam shitom ban thiet ikini ki tiar kham tam na ka jing mom yo ala chu ban le tre le kita bat nalor ba ki shu balam step bat thiet khaw da met Cakap nungguan? Cepat biar cepat keluar siu, lanjut. Nakasinong am na kising long kumye sa kitay ay ning ibadon ka man sim manyami kum hakan kasbi manya knya la kiti ti kamon kiti kadiang ngila banyarap ikini ilong yeng kibala tuna ba ya ka bamenta kasni ringkat bagati lang batirang bagong irang basinong ngila don lang hakan ni kapor ngin sami kitin bam kuma play I menya bat ngila ai lut ikini ki khot yeng ki bat tula ba biba ki khot jo ka yeng muk pa la ne kemi ki le bela ki myo shu ka jing bela menta ki balik chaba ki badon hasinong ngila ban ai kam ki batre hande ki bala le batre kum ki batre kam mystery ne ki we ki jai kam ki myo shu ya ka bam kin thiet ka pisa ba kin thiet ki myo te na ka ta ka daw ngi kum ki long kemi bat kinong yarap ni penmi ni syong meeting kirki akini kisngi mangilom yaki mangila senge kene kan long se relief kam mangila ban kener ban ai jingarap ikini lengba kan ni jingarap lu kade ke bawan lengba kan ni sinong hi ki bala ai lagi jod ki thap khao ki sini nata kum ki ni ki jing stabilizer ma kini ki bati o sanitizer da na kan giting pang kasabon ila ay ki bat ki mas ba ila ay ki don long yen kim la man thiet ikini ki mas de ngila su ngila don ka tu ka ni mo bala snong de ra pan su kini de la hi kai ki ban su kila yarap iki la yo man ay ki long yen batu de na ta daw ni don hang ni kum de kum ka tim ku jong ni man yarap lam yaki la yo man ay bon kum ki jor uktung bikin yo ban ba mo ke sini uslasha kita ter but hagani ka singi ngimla man ai lut ye borok ko we ke sino tingi ai tang ko malai blok sipo mut ngila pe ngila yit kimi bahai ki to ki yen ba tuna palat ke ngila ai ki sipo yen ki don ki badan san ngut ki badan hagawai ke yen ki don sipo ngut hagawai ke yen ki badan arngut ki badan tang iwei ru ngila ai lang ye ki kumjo hi klem dan kata ka jing pe siang yeno te ngakerpat bagani ka ai barong hai ka bangile kumne kan kamlong kata ka jing sungo sarong ngi bangila ban ai ne ka de ke ai ka baslendan mau ko mo ka tin boleh ba pili ba highway
naki badet pile yang tina kata-kata ngas ngoban ai ngo yu blay siya bola play gani ka lat kelenti yang ni kom gani ka group jungi bangin yami siya kamat banya le ya ni ka kam namata ka shnong bagi nga kalpat lu bagi wei ki shnong ki dong inya i gani inya mi banya ai lang banya don bentalang kumahakan ni ka ngimdai bang ongin sangen lo tangkan dia bangin makidang bol ha ni ka sinong jeni ko mangilakran benda kamat kirang badong kirang ba sinong ba 90% te kidang don kide giba treble lah kan ka sinong jeni te na takada ni nang betang ya kan ni bat ka jing ai jong ki bir kinang wan hi kidon ki ba ai ki pisah kidon ki ba ai ki marbam te kumtahi nang betang hi kani na mangidon halu sipo block ha kani kita ka menangi ai live block ya ka we ka tayong in asa live block pumta kin terter nginang ai ki nginang pe nginang wat kidon ki volunteer jong ki ni ki kena samla jo ka sinong ki don kinang yai pe butin maki haki ai ki jaka ki ba don ki jing jenjar ki yeng ki sem na ne don wat ye ki bapang ki basitam lu ni kloy ban yarap ye ki daka bangi no daki bisa bakin siyami kidaway bat kani ka jingle jongi ru kamdai ka bangi ai tai para khasi wat ikiwe ki jat benriu ki basyong ni kom ki bihari ba ki nepali ni ai ki ru ki badan ka jing kedu kom ha kani ka pon na ka jing ta jong ni jing pang real about personal hygiene. Ni ai mdai tangga bangri ya ki hand sanitizer bat ki sabon ki babon ki numla pan afford ma ban thet ki hand sanitizer ndai ka sabon dikindon bakin so thu ban prevention ma nam takanika jingpang kabala ni khunyang jingpang ma bala wan hakanika ri jongi haka perthei borok kawai